kubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke HSPDP ubak KP Pangyang henne kasngi ulaya thu bakaseng kayeng hakanongrem habayadai bat kajing ya penbet put bat kajala Asam. Haka jinglap ka jong kum unong yalam ula ong banadu basdang hi ka sorkar kalathong yagi dikhot nabaro kiseng san perthei bat ki CEM kiseng bhalang ki hima bat ki trai khendo bakin yadan bentalang ban ai kalat yaki ban yathu yakanu kanu ka jingsngau nelada ki don yakadulir khendo ne kamam haka ni ka jing penbet ngam yo I ba om shemla ailat yakita baro kamtam hakitu ki jaka badon ka jing yakaja Lasha bakin penpau dakak tien ni ban pensisya daki kot kisla baki dei ki badang hap hapo ka jela Henry ngayo I baki don ki jaka ki ba penpau ba om shemla penhap haka jaka ka baki kwa nakalyang uba pangyang ula ongru bangila don ka jinglet jurem hakitu ki jaka bat ka ei ka ba mi nang tu la shemlut bat labo lang haka kaipon bat karai ka bakhat du kadai ha umentri rang ba ka jela bat jong ka Asam Baka isu juga SPDP kan sepang ke border ngila kena du bagi ni MLA program ngila ya join sini ke parti ban tegok ini ke mata ngingi ong kum ngira thok daga jing thok opsi ni ke parti ba ngi kerpat ya ke sarkar ban borom ban penbai ji pudu sam halor ke nongrim ba ya baro ki badan mentala ini ki stakeholders oh kin simlang haba sim ya ke jing penbai leni ke jing ya kren ya pudu sam Premier Asam. Ya kejing lap tunga kumuway ni ki no yalam jong party but hagu bayo don lang ki ketuk ni ki benta jong ki regional committee like in West Coast Hills. Ti nadu basdang hi ka sarkar ngam benchu ya ka ban ong ba kalale ka ki. Ida notify the member na man political parties. Ngila involved ru yo CM na man ki council ki beton dispute. Nang tawa di kiseng malang ru wingi persang bangin dia don hakatuka tuga jaka hakatuka jinga pen belang ni banya sim gitu ulang nang taki hima ba kita kendo barla ai kalat pi opposite kalat ka opposite yaki bakin wan dan yetu yaka nuka bakidan dan snow dargadon ka dulir kendo lagalon ka map lagadon ka nuka te hakani ka jimpen bet jong ni ki lightly ki sector mana kani ki lightly regional committees am som yu I ba om som lailat kita baru ham tam itu ki jaka ki badan hak itu ki pocket jong ki dispute la shalu ki bakin express da ka tin lane an improve da ki court na ki don ban thep ane ban pen justify ba de hapo jungi hapo megalia ten re ngai I pada hadin ki don ka tu ni ki jaka ba ki ong ba om som la pen hap shaka ba ki kwa ma ki paita te ya kata hi na galeng jong ron kumni banong lengkot habangila lek spot visitation ngila don ka joint inspection ngila don ka collective inspection di spot hagitu ki jaka baron ki jaka gaja te ke eg bami nang toru lasngap lasngau lashimlut bat ke eg baki compile ye report na broadly ki district ni atli ki state la lelang kom but finally kade haka final call jong CM suka samba jong ka megalia ya ka jing pe naki jing yu I bret jong ngam da yu ilut kata ya ketuka confidential report ngam yo I ndai katkum ka bai ayat katkum bala niai kam hi kalong ba om som da dei bala su sai no ben ye no bai te ka wei pade ki prari bi ka banga kwa ma fi gil palak patai ku bor kin sai bha ka bha fi ban le kum neru bai haba kreni kitu ki artli ki jakaya ka ja nadu bangalong MDC ngalong MLA nga racing nadu assembly pan finpai nadu ka census 1951 empat don sarkar Assam ne Meghalaya kidon tang kini ke district Kamrup ka district Khasi Jaintia mo ka district Garo Hills de nga kwa ru ba ki babun ki ba raise objection ye gani bakin ai hangi ya ki fact gani ki document based on so-called constitutional boundary laning laban ong kita ki notification ki babiang rei ha jing pe jonga hi galong boros ka tangi ya kreni ki pur ki sam ni kren da ka jing song om da ka humok bangin pe ja ki kon phi ka basusi galong bangali jukren barabor ke jing ai ka state ka khnais pa new way Northeastern Reorganization Act notification pinapulitang hang tu suaru la sai kum kasi lagi ni khat ar dali ki jaka ja
kila dei jongi barkhoi ne haku dum ne khab asam dengan pen manga ngam kwa pen ni kata ai bagi pai ba kin puli ke tu notification kin de UI ke tu map jongka the then United Kasih Hill District namar bahaka jing mention ki mention dai ka Meghalaya ba dai kaput bat ka Assam ki ong bai ke United Kasih Hill District bat ka Garo Hill District inform ya ka state of Meghalaya pi kala don kata ka inter district boundary ndu menshua de menta fin kren ya gene ki ini kharat li ki jakai ka ja kan bhashibun yangi bangin syakum kasi ya ka actual position mo ya ki actual document bala ki tu ka jaka lalong lepa Meghalaya ni ka klem pup ha Meghalaya ha ka singi ba state ini ha jingtip jonga baro kharat li ki jakai ka ja kim somdan ha Meghalaya the day one we form the Meghalaya state daga baburam kar kana spani puwe revolution act kata basusi nak kata daw ba hopi ngujong ka Meghalaya ka rigil o ka bom juran put ikren ni kata hadu kasi ki jam tengi kum ki dongbut ya ka dinjar jong uru when we go in at length ni pek ko isla kala bakla ha ka singi state kumdum ta san posnem nin ong kejungi la da bakla san posnem so ong ba ngila biang lepas san posnem tinggal dia benon lepas am ka map dia ben biang lepas ka notification an te bele don ka reference bele don ka so called dispute te regim kwa berken thane gane ni dag ba borom kwa ba baro ki ba kren ye ka bodar ka badong singi kli kini rap yang ngaru yang ngiru ka parti ban ong bagini artli ka ja gini ki dokumen gini ki map gini ki notification badong paran pasal Meghalaya or dispute or inasa ngala persyang ban pe halang pi men hagdi sigi wan kadon ka notification jongki ki bale ya katuka katedral no cadastral survey te katuka cadastral survey apa ke tim juga Kamrup district kawan halang pi nang mut ba kinang lek si maupun in advance te endah ba pan yang ki ya katuka court bagi ai maki kadon ke jing thau ya kitu ke jakai ka jaru so called dispute nrei ban hapolang pi dong em wan thung ni na mar ba gade ka mar khabar ke Meghalaya ta kimnu ban oh but notification ke ba ngi persyang ban pan ki pede kam dei kata te ngam ti pede sikibe ki sektor no mar ngam don barborang ta nrei katu ke de cathedral survey jong Assam ka bagale ha ke jaka badon dispute ba jaka don dispute te kat kum ka notification joki kata